ma nga ban ai jingshlur. Siaw siaw hangta ba ngam pasiaw. Ka jingpule na kitab u Esekiel nongïathuhlypa. Ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 15, 60 bad 63. Ka ktien U Trai ka la wan ha nga ka ong, ko khun u briew, to pyni ha ka Jerusalem ïa ki kam ba isaiñ met jong ka, bad to ong, kumne u ong U Trai U Blei ha ka Jerusalem. Ka tynrai jong pha bad ka jinghiar pateng jong pha ki long ki jong ka ri ki nong Kanaan. U kpa jong pha u long u nong Amor, bad ka kmie jong pha ka nong Hit. Bad shaphang ka jingkha ïa pha pat, ha ka sngi ba la kha ïa pha ïa u ksai sohpet jong pha, em shym la ot, lymne la pynsum ïa pha da ka um ban pynkhuid ïa pha, lymne la kyllain ïa pha da ka mluh, lymne la sop ïa pha da ki jaiñsop. Ym don ka khmat kaba isynei ïa pha ban leh ïa kano kano na kine na ka bynta jong pha namar ka jingsngewlem ïa pha, pynban la bret ïa pha sha rud nong, namar ba la ijli ïa pha ha kata ka sngi ba la kha ïa pha. Te haba nga ïaid lynti na jan jong pha, bad nga la ïohi ba pha kyrsum ha la ka snam, nga la ong ha pha ha kata ka jingkhah snam jong pha, to im, bad to plung kum u jynthung ka lyngkha. Te pha la plung, bad pha la jrong, bad pha la pura ka jinglong samla. Ki jymbuin jong pha ki la dap bha, bad u shñiuh jong pha u la jrong kyrphum. Hynrei pha la long lyngkhuid khlem jaiñ khlem nem. Ynda nga la ïaid lynti biang na jan jong pha, bad nga la peit ïa pha ha khmih, pha la biang ka rta na ka bynta ka jingïeit. Te nga la phriang ïa ka synai jaiñ jong nga halor jong pha, bad nga la tap ïa ka jinglyngkhuid jong pha da shisha. Nga la kular ha pha, bad nga la ïateh ka jutang bad pha, u ong U Trai U Blei. Bad pha la kyllon kylla long ka jong nga. Nangta nga la pynsum ïa pha da ka um, bad nga la sait noh ïa ka snam na pha, bad nga la pynsleh ïa pha da ka umphniang. Nga la pynriam ruh ïa pha da ki jaiñsuh syntiew, bad nga pynphong ïa pha da ki juti snieh. Nga la sop ïa pha da ki jaiñ linen bani bad ki jaiñ rusong, bad nga la pynriam ïa pha da ki jingdeng, bad nga la pyndeng ïa ki khadu ha ki kti jong pha, bad ïa u kpieng ha ryndang jong pha, bad nga la pyndeng ïa ka not ha ka khmut jong pha, bad ki soh shkor ha ki shkor jong pha, bad pynphong da ki pansniat ba ithiang ha ka khlieh jong pha. Kumta la pynriam ïa pha da ka ksiar bad ka rupa, bad ki jaiñphong jong pha da ki jaiñ linen bani bad ka rusong, bad ki jaiñ ba la suh syntiew, bad pha la bam da u kpu ba kynsai bad ka ngap bad ka umphniang. Pha la bhabriew haduh katta katta, bad pha la kylla long ka syiem, bad ka nam jong pha ka la phriang kylleng hapdeng ki jaitbynriew namar ka jingbhabriew jong pha. Naba ka la long kaba janai da ka burom kaba nga la ai ha pha, u ong U Trai U Blei. Hynrei pha la shaniah ha la ka jingbhabriew, bad pha la leh nuti namar ka nam jong pha, bad pha la phriang ïa la ki jingleh nuti kat ha u ba ïaid ba ïeng. Pynban ngan kynmaw ïa ka jutang jong nga kaba nga la ïateh bad pha mynba pha dang samla, bad ngan sa ïateh bad pha ka jutang ba neh shi junom, khnang ba phan kynmaw, ba phan sngew lyngngoh, bad phan ym ang shuh la ka shyntur lano lano namar ka jinglehrain jong pha. Haba ngan map ïa pha ïa kata baroh ba pha la leh, u ong U Trai U Blei. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 3 haduh ba 12. Ha kata ka por, ki Pharisi ki la wan sha U Jisu bad ki la tynjuh ïa u da kaba kylli, Hato ka shong aiñ ïa u briew ban pyllait ïa la ka tnga na kano kano ka daw? U la jubab, Hato phim pat shem pule ba uta uba la thaw ïa ki naduh kaba sdang u la thaw ïa ki u shynrang bad ka kynthei, bad u la ong, Na kane ka daw u shynrang un ïehnoh ïa la u kpa bad ka kmie, bad un ïasoh lang bad la ka tnga. Bad ki arngut kin kylla long kawei. Kumta kim long shuh arngut hynrei kawei. Namar kata ïa kaba U Blei u la pynïasoh lang, u briew um dei ban pynïakhlad. Ki la ong ha u, Te balei u Moses u la hukum ba dei ban da ai ïa ka kot ïapyllait tnga, bad ban pyllait noh ïa ka tnga? U la jubab ïa ki, Namar ka jingeh dohnud jong phi u Moses u la shah ïa phi ban pyllait noh ïa ka tnga jong phi, hynrei naduh kaba sdang kam shym la long kumta. Bad nga ong ha phi, uno uno uba pyllait ïa la ka tnga, ngam kren hangne shaphang kito ba shu ïashong, bad u shongkurim da kawei pat, u klim, bad uta uba shongkurim ïa ka briew kaba la ïapyllait tnga, u klim. Ki synran ki la ong ha u, Lada ka long kumta hapdeng u briew bad ka tnga jong u, kam long kaba bha ban ïa poi kha poi man. Hynrei u la ong ha ki, Ym baroh ki briew ki lah ban pdiang ïa kane ka jinghikai, hynrei tang kito ha kiba la mang ïa ka. Naba ki don ki bym lah ban ïa poi kha namar la kha ïa ki kumta. Ki don kiwei pat ki bym lah ban ïa poi kha namar ki briew ki la pynlong ïa ki kumta. Bad ki don ki bym ïa poi kha naba ki la pynlong ïa lade kumta na ka bynta ka hima bneng. Uta uba la pdiang ïa kane, to un pdiang ïa ka. Ka Gospel jong U Trai.